step ke bawah bat ke komen ya pi ki hep ki berit ki bapet ya kani ke program jong ke Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawroh link ba ke YouTube channel jong ke Balang nga ai nguru U Blei bangi yo biang sasien pat ya kani kalat ban penlong ya kani ke Jingiaseng online bat ngin sedang no ya kani ke Jingiaseng ke jongi da ke bangi ni shimbentalang ban ruai ya ke jingruai ke bashipho na ke khot jingruai Khynnah Wan Khynnah tu ya ro Hallelujah Amen Burom you press baroh Hallelujah Amen You Jesus pen long sim Ha pola kamen sim Yen ai ngu kat ba em Hallelujah Amen Wan Khynnah ya rojam Hallelujah Amen Trai Jisu prau kanam Hallelujah Amen U Nongkren I Ba ina men barim U ai la ka jing im Hallelujah Amen Jiu Nongkren I U Trai Hallelujah Amen Jingiaseng ya ai Hallelujah Amen Habneng langin ya shem Hakmat ka khet bas kem Ban burom sim tu dem Hallelujah Amen Hakani ke por ngin yo ya ke jingpuli na ke ktien ke khot ke jong U Blei bat kum juru ya ki jingduai ke jingpuli na ke ktien ke jong U Blei kan long na ke gospel ke jong Matthias ka lenong ke bakat kendai ke khot ke bakat lai ke bakat sau bat ke bakat san sngewbha hep berit ayu ke ktien ke jong U Blei ka ong hakani ke stem onda kumta kila walam ki khunlong ha u ba unbu yala ki kti haki bat ba undwai henrei ki sinran kila sneng yaki u jisu ti ulaong sha yaki khunlong ban wan hanga bat wat khang yaki naba yaki bakum kita ki long kahima ki beneng haba ulabu ti yala ki kti haki ula letno nangta tu blain kyrkhu ya ka bapuli bari ka basha skor ya ktien ka jong u ngine khmat jong u haki jing duai ngine duai kokpa jongi u ba beneng ni aingu ya me ya ka jingri ka jing sumar ka jome ka jing im ka jongi me palat yangi ne ki jingma ki jing min saw bat ki jing pang ki jing stom jong ka ni ka prathai bat ni aingu ru me a tribe yet na ka benta ka ni ka Jingiaseng online ke bangi yo ban penlong leng ba ka Jingiaseng Khynnah jong ka Balang Presbyterian Mawroh Sngi U Trai bandon lem dan ringkat ba ka ni ka Jingiaseng ka jongi penlong kentang ya ka a tribe yet watla ngimyo ban ya don lem dan ringkat ha ka yeng ka khot ke bakentang ke jong U Blei namar bakidan kini ki jing khangla namar bakadan kini ka khlam ka badang sensyar kini ka perthai hi baroh ko we Sngi U Trai ba yet ban pelelat pelelenti bangin yo pa de kalat ban wan keu shaka yeng ka khot ke bakentang ka jong me kum bangi ju yo haman la ka Sngi U Blei dang step just bi yo wan yo ningkong ha ka yeng ka khot ka bakentang ka jong me dan nem dan ringkat ru a tribe yet ya ka we pa ka we ka benta ka bangin sa yo ban pendam ya ka kubor ka jong me ru a tribe yet ka bangin sa yo sngo na ka shakri ka jong me a try ai ba ka ek e baro ka ba ma i pen kre a tribe yet kan da long shisha ka bala penjanai da umun siem u jong me a try dan nem dan ringkat bat i a tribe yet kanu ka ba ma i pen kre a try kan long shisha kata ka bala penjanai da me a try
But kan long ru kabala ban long kata ka jingbam ka bakan jaman siem na ka banta ki hep ki beret ya lam ru atrai be ye dakla jong ka sang ti blei budan bor ka jong me ya ka jingem ka jongi kum ki hep ki beret na ka wei ka sngi sha ka wei ka sngi but ma ru ki pop ki jongi ki bamengi ju pun sngo si ka man ka jong me da ba kini ba ro ngi pa na kerteng Jesus Christ nong pun im jongi amen. But hakan ye kapor ngin yo asngo no ya ka kubor na ka ktin ka bakut ka jong U Blei lingba I Mrs. Riker meka Kharsahnoh kum ka jingpen itu I Mrs. Riker meka Kharsahnoh idehi idkhot jong ka balang Presbyterian Mawroh ngi pedyang sngewbha ya phi kong Riker sha kan ye ka jingiaseng jongi kum ki hep ki beret but ngi duai ru ba U Blei undon lem don ringkat ba phi dang yeng ban sam ya ka kubo na ka tien ka bakut ka jong U but hakani ka por nga kerpat ya I Mrs. Riker ba in sngewbha ban shim ya la ka jong ka benta ha ka bening kong nga ai ngu yo U Blei upala ai nga kan kalat ya ka banwan ban yo ban chakri bat phi ka Jingiaseng Khynnah ha ka ni ka por mat khamdam ya ka ba ulari uladai ngi ha gi sngi baroh ki blalet no bawla sumarangi mat de ka jing ka jing ai ka jong U hi ka ba kedup ngi haduk ni khlamat ngi lat ngi jing pang jing shitom ngi lat ngi jing ma jing mensaw mat bengi yo ban chakri bat pendan borom mi ka teng ka khoi ka jong U hoi wat le si wat wala ka long bengi mi yo ban wan ki shagi ka khoi ka jong Blei henrei lingba kan ki YouTube channel pedangi yo bani chakri langkum ka Jingiaseng Khynnah jong ka balang bat bengin yo ban penan borom ka teng ka khoi ka jong U ba khandi ka poru nga ai U Blei ka program committee jong ka Jingiaseng Khynnah jong ka balang ka bala ai ban talam ya nga ban ya chakri lam bat phi ka Jingiaseng Khynnah bat ban ya selok chicken ten agam ten bat ka to ka ni na ka ten ka khoi ka jong U Blei ti ka phang pedeng ka banga ngan jit Panya selok pat pihak kan di kapor kalong na ki Galatia kalong ka basan ka khot ka baar puar ti haswa bangin poisha kata tong ini pandai ka jing dwai au Blei bok pa jing ba beneng ha ka di kapor ni wana khamat ka jong me try knar kum ka Jingiaseng Khynnah try knar niwan banda man chakri bat penan borom me ka teng ka khoi ka jong me try knar hin kapor try knar kum ka chakri ka badet try knar ngayeng ha ka di kapor bandwai hami try knar ban ban ka por ka jing rap na mi try knar ai bo man sim jong me try knar un shong ha pok ro no ka jong bat un ya lam ngi ha ka di kapor try knar khanang ba nin la try knar ban sham phang ban song thui ka tin ka khoi ka jong me hoi try ka jing pen khre ka long ka jong ha try knar ka jing pen jana ka long tang na mi try knar to pen song thu pen chai ma mi ha ki we man sim I ko dor try knar khanang ba ki la ban song thu bat bikila ban bat scam mi kita kijing hikai ki bana tin ka khoi ka jong mi bat bikila an ban kam ha kijing im jong ki ba man na ka sngi sngo try na kijing khot ka par ka jong ka baran ha ka teng jong Jesus Christ nga pan ki ni baroh amen to kumbang ala ong min ne ba ka phang pedeng jong ki ni kijing to khana ka por ka long na ki Galatia ka long ka basan ka to khot ka par fuar ti ka ong ayu ka ni ka Galatia ka long ka basan ka to khot ka par fuar ti kintin ki ong kum ni ma henrei uso jong umin sim ulong ka jing in ka jing kemen ka jing suk ka jing sha slam ka jing lesbun ka jing bha ka jing yai ne ka jing jamnut ka bor halor lade ti da super khan haba ong kin ki so jong umin sim ba kilong kita ki jing in kita ki jing kemen ki jing suk ngi long tang ki hep ki barat ngi dang ran ti ka ta jing in ngi dang yo ka jing in ni mi pa ngi dang yo ka ta jing suk ngi dang yo ka ta jing jamnut henrei kani pat kalong ka bakong san bat ka badan kam ka bagin sedang nadu ki hep khna badang rat wat ngi dang tang ki khna ki barat de nadu kani karta ka jong ngi de ban persang bat panyai but ya ka ta jing hikai na ka tin ka khoi ka jong to balei bangidan kam ya kani ka kentian ya kani ka khot kabakaran siya pang kiso umin siyam kalong na marba ngani thui phi baka jing em ka jongi ki priu wadang ilong ki khnarat ni ki bahe ni ki samla ni ki rangba ni ki temen ya ka jing em ka jongi la ju ithu da ka rukum ka bangi sei so haman la ki khelaman ka jing em ka jongi ma ta te
kum ki Kristan ngi di ban shem baki ni ki khandai tali ki jinglong kita ki so ki jong ben siem ki long ki ba kongsan bandan ha ka jing em ka jongi ka ba manna ka sngi to kin diat mo to ngi ne pechwa u e u tau so habangi ong so udan bon jat bhau so dei udan uso apel udan so ping udan uso nyamtra ti kum ta tar ki bon bha ki so bar kita ki so apel ki so ping ru ki mi na bon jat ki ding habangi thong ya uding so nyamtra ni yo ya uso nyamtra ti dadangi thong yo uso apel ru ni yo da uso apel ma ti hakini ki so ru ki dan lagi jong ki jinglong habangi bam ya uso apel bon che ni yo bathiang baru babang deng ten ri ladangi bam pri ya uso jau ni yo ki jingmat ka bakom no ni yo ka bajau deng ne te kata ki long ki jinglong jong uso ubangi bam manna ka sngi te bar uso ru udan ni ka jinglong ya ka babha bat ka basniu lada udei ubabha ni thiet ki ni bu ni bam deng lada de ubasniu bade ngi le kom no ngim ju shim shu to te le si de uba ubangi la thiet ngi la bu hayeng ru uturu ni brat no bat ngim ju bam shu yo tu namar balei ma ulong ubasniu ubam bhai kamat ka jongi namar da ngi bam ubasniu utnu so ubasniu kinu kinu jing bam ru ki basniu ki pen sniu ka khpo ka jongi de ne ni suk khpo te kata kampen ko te kamat ka jongi de da ngi bam pare ki so ki babha ki jing bam ki babha ki batai ka to ka rap kamat ka jongi bat ka ai bo de kamat ka jong ni kita kidi ki jinglong ki jong so obangi yo ban bam manna ka sngi te kum bala pulia mene na basdangi ong ba uso jong umen sim to kani kalong na ka bible ma mentan nga kado shapang ki so ki bang yo ban ba manna ka sngi re hang ni pada menta na ka galatia kalong ka basan ka khot ka ba arpu arni kadan shapang uso jong umen sim komariu habangi ong uso jong umen sim uso jong umen sim na ka bible ka kado ya ki rukom ya ki jongi ya ki rukom kran ki jongi ki jinglong ki jongi ki bamana sngi ngilong ki khna ki bakum no ngilong ki khna ki batap sngi ne ngilong ki khna ki barakat ne ngilong ki khna ki basatla ti kita ki de ki so ki ba da u ki ba haka jingem ki jongi ki brio baro ngidan ma te hangneru habang ong ni uso jong umen sim ka katoru ka thoru ya ka bai nong ka bangi yo ladangi long kita ki khenna ki bayat kat kum ka jing sha alam ka jong men sim jong blei ma te ladangi long kita ki khenna ki ba ya kat kum ka jing alam ka jong men sim jong blei ni long ki khon ki jong u blei mat na ka ni ka daw ka dan kam yang ngi bangin persang ban im ban san lam bat u men sim jong u blei tito khnang bangila ban sngau thu bat ban shai bhaya kata kumno bangina ban im ban san bat u taw men sim jong u blei marba ngin perkhat mo bangidang long tangki khna ki barat ngilong tangki khna baliken ngin san kumta haba kini ba ong so men sim takran kam hai kirang ba de kata ri ba bakla kam dei mo de ka dei nado ki hap ki barat hadu ki bla samla ki ba kirang ba ki temen kidan kamlut ya kania kidan kam bandon yo taw men sim khnang ba ngin la ban penmi yo taw so uba bha kumbangala kadaw menne ba ya ka jing em ka jongi iwe pe iwe la itho da ka rukom ka bangi seiso ta kum ko nuksa men tangan shu ai ba ladang ile exams naragi de ki khna ki bla min not ki bla puli bha tempat ime ipa habai pet yang yiru kinyo em kin ong ba oi ni la puli te kadan ka chance ka ba in pass wala impoi khmat ru hende ila pass in na chiliang te hila da philong ki khna apre ki bom smart par pulikot ki ba shuli kai ki bom pushe ban pet ka ta kot ban shuli le exam su kum to te haba ime ipa ipet je phi kin ong ba oh ini khna te ngam tharai be in pass men taus nam nomor balai em ju pushe ban khre kon em i imdan kata kamuan ka ba in krekot tika jinjari I ka ban ong ba in pass ya kanika exams kata ka ba ma te hang ne ngan pen EP ya kanika dor ka ba batai shaphang ka jinglong
kejingman kumno bangin yo ya undi uso apel ubangi bam mana kasngi kani kalong tang kanuksa kumno ban pensyai phimo bale banadu padang ret hado bangin rasan larang ba ru ngidan kam ta sha bangin poi tau so jo men siam na ka bible hang ni padengan pen isya ni uso ubangi bam mana kasngi ma undi uso apel hasha bangin yo ya undi uso bangin bam ngile kumno ngi haban thong sha da sembai dan ni ngi thung sha da uni u tan rai ding hang ni ngi i ba uni tan rai ding udang long ubaret de ne ti naka benta ba uni u tan rai ding ubaret ba un san un he un pen mi yo tau so ubabang bangila ban bam ngidan kam man le ayu ngidan kam ban besa ngidan kam ban ai ngidan kam ban ai khando ngidan kam ban ai sbo mo tingi dan kam ru ke bangin pen khot ya kan ni ka jaka ka ba u udan ka ba mi uni ujing thong nang ba unla ban san pha kanam dan kanu ka jing panwat bat ru ba unyo bhai ka jaka unyo bhai ka lat ban mi pha ya to so uba biang te kumta ter man la usnam phin hap le kumta phiap ai phiap ai khando ai sbo ban khot phot no itikin yet ru ki ba panwat khnang ba unyo ban san ban he pha te kum hakani ka dor philai i hakani ka dor ka ba san kato ula kham he namar balei ba phila ai phila ai khando phila ai sbo ula kham he ba ti kumta ter ka poisa wisnam ula zonglong ding uding ba he ba din em ula jrong ula he ula kham plung ula penmi kita ki sentiu ki ba itanat ba but nai kita ki sentiu pre ha wisnam pada ha we banai pre unsa penmi pada ya uso uba bangi ngisngu tanat ban bam bat uba thiang bat uba penhoningi bangin bam te deling ka jingim ka jongiru ka longkum kani hi ba nadu bangi dangret nadu bidang long tang kini ki ten riding ki badang ret ngidan kamban basa ya kamen sim ka jongi hagdi ka poring poi bang saka bible ma bagadan kam bangin basa bang ya kanika men sim ka jongi ba nadu bangi dangret ngin basa da ka da ka ktien ka bukhoi ka jong U Blei but ya kitu ki bangala kado mene nabas dang ya ki jinglong jong ki so umen sim ki de bandan nadu bangi dangret bakat hadu bal sha ding la he ngina ban se yu tau so jong ki jingjom ba kata ka long bangin yo long ki khon ki jong U Blei ma ti sakaweru ngatharai phiju sngo man la ka por ma ba kidan kibriyo ki bapet ya phi ki khna kin ong ani tu khna utup sngewbha usmat bha bantre ka kam ka jam mar balai o ko ngu I mei pa haba ki pha kam ki le ki trei bar ki pendap ki ka ba la batha ki ti kibriyo ki ro bar ki itanat kata ka de ki sei so ka jam phi mar balai ba phila ko ngu I mei pa phisngap ki ka ba phi de ban bar ki ko ngu ki ba phi de ban le ti kibriyo ki I kata bar ki ro ya phi ma ti komenta bre la filong ki khna ki balingkar ki bisulat lan ki bisuya charum cheneng ki banda phakam I mei par phim ko ngo ti ki brio ki I kata ki I bar ki ong ba ani tu khna long basat la obam ko ngo ti tip shu ka jinglong ka jing imu jong ukan poisano namar ba jus ngap ki ka ba ki me ki pa ki karan ti kata ka daw ti komyunu so apple ru la da phi phi sumar bha ki brio kin yo I kin ni itanat ba upulung bha taw ding ba umi bha na pila sumar bha pila basa bha u but upin mi ru so ani u bang bha kin ya ro ki break yo I but ki pet ki khmi bha ki jinglong ki jingman jong phi ma te ha ka jing em ka jong ni di ban long ki ta ki khna ki ta ki brew ki samla ki ba sha ya lam da umen sim jong U Blei ha urom ka long ka ba phra ka khot ka khat wei ka ong kum ni henry la da umen sim jong uta obala pen mi pat yo jisu na ki ba yap ushong sa hapo jong phi uta obala pen mi pat yo ukres na ki ba yap on pen long emru ya kita ki mat ba yap jong phi da uta umen sim jong u ba shong sa hapo jong phi te ba hang ni ro ka pen I ya ka jing e ba ka jong U Blei yangi ba watlangi long kinong pop ru henry ringilang ki bakloi ban pan mam ki bakloi ban phai sho U Blei u ai biang yo taw min sim jong Blei ba un shong hapo ka do no ba ka min sim jongi ba un ya lam ya ka linti ya ka jongi ka ba man na ka sngi
Dia ngi kwa na em ban yo long ki khon ki jong blai baroh ngi kwa dai bengin yo ban long kita ki khon ki jong blai bengin yo long kita ki khna ki batip sngi khna bagi bri ki bai i ngi kin ong ba kita ki khna ki ba ko ngo ki batip sngi dai bat bagi kat bengin nang ya kata kereta bengin long kita ki khna samla kita ki rangba kita ki teman ngi kwa ban long kita ki bri ki ba sha elam da umen sim jong u blai Tito kata ka de jing im ko jong i ka ba mana sngi ti hendre hang ne pade ngan hikai no ipi pang ki e pat kita ki so ki badan ha ka bible ki ba yarap ban pensan ban pen kiu shaprang ki de shakri ka jong i ya u blai te kum bala ka daw men na basdang ba ki so jong men siem ki de ki e kum to ka jing iet ka jing kmen ka jing suk ka jing sha aslam ka jing ne sbun ka jing bha ka jing yai ne kajing jamnut kabor halor ladi kita kidai ki khendai tali ki so jong men siem ki baha kajing im jingi ba manna ka sngi ngi dei ban penan kam meka ma to kabaning kong ki so jong men siem ka long ya ka jing ien kabaning kong kadika jing ien tike e kini ka jing ien to ngan chu batai tang khendiat ma kani ka jing e kalong kata ke e ka ba ngisngo tenat ban bu ban sumar ban ri ba kade ke e ka ba ile laka mon ka jong hi omde bang isle tang man chu pendap rukom omde bang isle tang la jing bom ban si te kum ha kani ka dor man ta phin yo i ba ni kran che phang kata ka jing e ma hang ni gan chu peni ka noksa ba kade ka jing e che phang jong ini khna bar uni u so haba shisian pilari nukso pidani ka jing iet pile yu de nukso ndi tam ba pishu iet ndi pi ai bam pi sumar de ne am haba pang ba shi tom ru pi lam ni ki shaki doctors khna ba kin yo ba dawai ba kin klan pin yo kin yo da kai byang mat pi de ne am kata ka ba pi sumar kita ki ba pi ai bam kita ki de ki jing iet mo ti haka bible ru ka hikai yangi ba U Blei Bangide ban iet ya U Blei de la ka donor baroh baru ban iet ya laki paramajan habangi ong paramajan kemot ba komenta ka nuksa lada pi ong banga itang ki bahing jonga ini basa ani janing jonga ngam iet chu kata ka bamde kata ki babakla mo habangi ong iet ni ban iet lang ki paramajan ru kumbangi iet ya ladi nama da bentai ya ladi ni pen biang rut ya ki baroh habangi sotenat ni sngewbha kata ni pen biang bat ni pen yele ban pen bu hai ki kita ki bangi ngi sutenat ki bat bangi ien ti kadan kam yangi ba kumbangi ie jala dia bat bangi ie U Blei kadan kam ro bangi ngin ie jala ki paramajan kata ko we kade ka baning kong do naki jing kai jong ki so jong u men siem ti ka ba ar pat ka bangin syam hang ne kalong ka jing kemen haba ong ka jing kemen kumingi ki khna rat ngi ong ka jing kemen kalong ba dadang yo banele kai ni yo banele kai shabai nga de krek kot nga de bamja ti mei pa jung pi yong to la long ba phine kai na ba phila la kot ka jar phla de bam phla di ko to phla long banele kai ti kata ka don ne ang pata jing kemen ha phi ba phi yo ban mare phi yo banele kai bi ki pa lo ke jong pi kata ka di ko we ka kata ro ka di ka jing kemen ti ha tin pharang ye ka di ka jing kemen ki ong kata ka joy pi kan ma ne em kata ka ding rai ka ba ki ong I've got the joy down in my heart. Hakan ni kajing ruai ka batai syapang kata kajing kemen ka ba omdan bala menur ban ai ka kata kajing kemen ka badan hapo ka donu komisim ka jongi. Kum hakan ni ka doru ka batai kata haba piyo ban lek kai da kajing kemen da kajing po sam rekhe namar balai kata kajing pen kuslai phi kata kajing pen wet phi kam dan kono ru ba pen thot ye phi haba pedeng jong kata kajing lek kai ka jong phi ni phi yo ban lek kai da kajing kemen bat da ka jing suk ha kemen sim ka jong phi ti kata ka de ka point ka ba ar ka ba hikai syapang ki so jong u men sim ti ka balai pede ka de ka jing suk habangi ong suk kemot ka de ke kaba ngisngo snga ngisngo tengan namar balai bakadan ke shalenet kabya ringkat bat ngi kaba kershan ngi kaba ilam ngi mo habangi ong ya kata ka jingsuk ti hang de ngan chupen pidai ni nuksa ibarat
ban batai ban besngo thu ipi shphang kata ka jingsuk to shubuk menta hakapor menit imei lani ipa jong phi I ong khilit shabar ni shimu sansar ngabu hangti habar ti phi bre phi pe shabar phi I bakadum tliu kamdan jing shai nang nang nuro bani shimu to sansaru phila tieng philai I kham hangte udan sansar ten de bani shimu ru phi tieng namar balai bakadum timdan basenran ye phi ban lang bani shimu to sansar ti hendrai da hakata ka por ba phi shep tieng mani shimi to sansar phidan pada ya nur ki basenran lang bat phi ki biak ringkat bat phi kum hakani ka dor ba imei idan ringkat bat phi ngusuk ne am hakamen siam kedan am kata ka jingsuk ka ba kata ka jingsuk ba oh imei ya ringkat bat nga idan ringkat bat nga ngani shimi to sansar da ka jingsuk ngamdan kanu jing tieng ngamdan kanu kata ka jingling hakamen siam ba yo shibet nga sha kendap hanu yo shibet nga sha tan hanu nama ba kata ka jing dum jong kata ka miet ka ingieu ka itieng ti hendrei dadadan ki biak ringkat ki basumarangi temot kata kadan kata ka jing suk hapok ka do ba kamen siam ka jongi ti kata ka jing suk pada kamde ka bosu ong ba ime ipa inchusen rangi man na ka por ma hendrei hakan ka poru kidan ki por ki ba ime ipa imdan hayeng ngidan marwai ngisgo kenja ngisgo temang namar gidan marwai ningin le yu sngo tieng song ngie bangin shong hata ka yeng ro namar ba marwai ngin le yu teri hakum hakatu ko poru ngimde ban kelat ngide ban ken mau ba ublei udan ringkat bat ngi usumaringi uyu ite phi dan marwai upet je phi usumare phi ya dai phi na kita jing sngi baroh wala kan nu jing sngi ka thum ban wan hei jong phi hendri ublei we dai phi ba pha ki angel ba unri unsumar ya phi wala phi long marwei ru ken mau ba phimde phi long marwei hendri ublei udan ringkan bat phi ma kata kadai ka point ka balai ka bai kai shphangka jingsuk ti ka point ka basaw pare ka de shphangka jingsha slam habangi ong ka jingsha aslam ka thau ye ka jingla ka jongi bangin la ban yaisha watla ka long ka bashim por hadu kata ta watla ka long ka bakham slam hadu kata ta ro hendingi la ban yaisha kata ka di ka jingsha aslam mo te komenta phi bang ni haban bot bhagi ni protocol jong ka sarkar namar jong ka ni ka covid-19 ngindale dukan ro ngi haban yang da ulain ngi habdan ni kata ka social distancing deniam ti habangi dan ni kata ka social distancing ni haban up am nama kat hadu dapai ka pali jongi bangin dio ban thiet jing thiet ni dukan ti kata ka jingi ngalain ka jongi ka bangi up hadu dapai ka pali ka jongi kata ka dika ka jing sha aslam ka bangi la ban up hadu bon dapai pali jongi bangin dio ban thiet je kita ki jing thiet ma ti hakani ka dor ngan pen ep shapang kata ka jing sha aslam hang ne pen i ba ka ni ka dika bat unie uwe ude u tha ma ti nakabenta ban long kum unie tha ni haban le kum no ni haban chna rang ni dei ne am ni haban the ekene ko hai no khiu khnang bangi la ban yo ban pen long ya unie u tha ti habangi ong ban chna ban pen long yu nu tha ru ka kham shim por de ba phi the no to ko ta hai ti khiu jong phi kan long no to tha ka tu ru ka kham shim por dei ne pi haban the itui hatu khiu bo sha po freezer up ka to ka ni por daw la long pin sa long ban shim yo tu tha ti ka tu ro ka hikai ngi she phang ka ta ka jing sha slam na mar belai habangi kwa yo tha ngi dan da ko tingi le am no da ko ngin hap shna yo to tha tingi yai sha ngi up am hadu bon da long to tha ti ka ta ka de ka jing sha slam ken ma ba ka jing sha slam ka de ke ka bangi la ban yai sha watla ka long ka bashim por hadu kata taru watla ka long ka baslam hadu kata taru hendri la ban yaisha to ka basan pat ka de kata ka jing le sbun ka ka ni pat ka jing le sbun habang yi ong le sbun te bon ngi ngisngu thu bangi sbun ni ai ni samlang i we te habang yi ni tu khna ru ngi dan unu jing bam ru ngi ai lang ki yong he mar shi tang ni bam lang dei ne am ti hagani ka doro pinyo I ba kidan arngot ki khenna kini ki jingile kai bra kidan tang khen gyat ti hende ki le kumno kini ki khenna ki samlang ki ki jingile kai dei ne am habi pet ikani ka doro pinyo I ba ki le kai lang ya ka ju ka jingle kai ki kaman
kia sngau suk hakaman siam ki sngau hun hakaman siam namar balai beki lek kai lang bat baki dan ni kata ka jinglong ka ba ki lek sbun tika jing lek sbun hang ni kam thau e tang ba ong ba phinya lek kai lang ba phinya shushong lang bar shi palok phinya sam lang te memet hende ka long rut la bentai ki para marjan jong phi kumbang ong mene da bas dang ba U Blei u hi kai ngi begin e lang ki para marjan na dangi dan ni ka jinglong jong ka jing lek sbun tambot ya ki para marjan jong ngi kloi ban pet ki dan kam ayu ngi nyarap le meki haba ki dan kam yo khaw ngin ai lang ki khendian ta ki dan kam ki shini ngin ai lang ki khendian tika taru kla wan hakata ka jing le sbun tika bahan riu pada kadai shapang ka jingbha haba ngi ong ka jingbha kadai ki ka ba mentoi ka ba biang ti hang ni ngan pen ep da ka ni ka dur jong ka ni ka ding phna ti nganget ba baroh langi ngitep shapang ka Good Friday dai ka Good Friday ka de ka sngi ka bangi ken mau ba la sa na phna ya u Jisu khnang ban le yu ba wan ba sha sa na phna u Jisu de na benta kum yangi kinong pom bangin yo ya ka jing pen em bat bangin yo lat ru na ki pom to hang ni bele nga ka do shapang ka ni ka ding phna phi ken mau ni em ya ka da khot na yo anes klonong ka balai ka khot ka bakhan rio ka kran chapang ka ei ka bakran chapang ka jing it ba ka jong U Blei yangi ki brio ba di ka ba ban lot chu ban pha ya la khon jong u bakha marwe ba un wan cha ka parthai ba un sha lo ka ding phna khnang ba un yo ban ban em yangi ki ba pam ma ti hang ding la yo I ba ka ni ka jing bha ka jong U Blei yangi ki nong pop prakhat kumi phi ki khna ro prakhat gi dang ri tang ki khna ret ke kin ka ta ka pop ka bangin le ka pop ka ba phi ru phi le ka long ba phi sat la I mi pa phim ko ngo phim sngap ki ha ba ki pha kam phi le dom pan ban phi ka dam ka jan phi ong ba nga that ban le beli phi pha kam nga rak ret ka ta ro la long ka pop namar beli ba phi la sat la phim ko ngo te hen rei ka ni ka jing pha ru ka hi kai yang ni ba ka ta ka jing I ba ka jong U Blei ka yarap pada yang ni kumno ba ngin la ban la ni kita ki jing pen choy jong u Saitan ti lingba ka ne ka ding phna ka bangan pen I phi ha ka ni ka por ka de ke ka lenti ka bangi kan mau ba Jisu wan chak parthai ban un ya lap ka ktien ka khoi ka jong Blei bar ba hi kai ngi shapang ka jing bha ki jing it ba ki jong Blei ki jing snei ki jong U Blei ki jing ai ki jong U Blei ki ban palat emingi nakataka pom kani ka de ka jing hi kai shapang ka taka jingbha ma te hadien jo kani jingbha ka point ka ba hinjo pade ka kran shapang ka jing yai ne ka jing yai ne ka de ka ba ngi ngin trei hok ni trei ru na do ka do lot baroh bar ka de ka bangi trei ka bangi ai dilot ha ka ka ba bha ni ai dilot ya ka ba ni trei lot mat bat man siam ba khnang bangin la ba yo ban se yo taw so jong ka jing job ma ti hang ni ha bangi ong trei hok bat bangin yai ne kum ha ki por man ta ngi iba kum ka Jingiaseng Khynnah ngim yo ban kiu shak yeng mane dein em ni ha ban chu shong na yeng in pet na ki YouTube channel ban yo ban snap ya ka jing hikai na ktien ka khoi ka jong Blei dein em ten rei what sngo tamang e ka ta what sngo si ba bi ha ban chu shong na yeng ti ka ta ka jing hikai ka long ba ni ngam sngo tanat number ba kam di ka bang yo ban kiu sha ka yeng ka jong Blei phim de ban long kum ta hen de phi ban long kum no ba la phi dan ha yeng ru phi Shakri U Blei link ba ka YouTube channel phi pet ya kata ka jing hikai link ba ka YouTube channel ru phi di ban long kita ki preu ki bajanai ki batrei hok ki ba haba ni hikai ya phi link ba ka YouTube channel ru bot ya kata na ba balai ka ne ka de ka jing hikai na ktir ko khoi ka jong Blei bar ka ba ki dei ka ba kong san ka ba pin ha ban bat bha na ki do no ki jong phi bar ka ba phin de ban yai ne ban shakri bet tang hoble what I lat bo taw soitan ong phi bakadika COVID-19 kadika ta coronavirus phi hap chong hieng phi rang tang ki khna ge bar phi yo ban man shakri phi ne yo ba phin pe to YouTube channel kam de ba phin ong kum ta hande phi man kan mau ba ka we na ki so chong man siam ka long ka ta ka jing yai ne phi de ban yai ne kum ba phi long man shwa phi wan kiu phi shakri U Blei
Marui pi syakri U Blei ti kum taru ke ban ne ke ba pin syakri U Blei yai ne be ha u wala ka deling ba jong YouTube channel ru ti hakani ke dor mentangan pen EP sepang kini ki artli ki jinglong ki ba ki ba phi ban le wala pi ha ban syakri na ka ling ba jong YouTube channel ru hang ne ka we ngin yo I ba ka de sepang bangin duai ti ka we pat ka de sepang kini ki khna ki ba pule ka Bible kani kadi ke bala ke ban rap iphi ba phinna ban yai ne ha ka jing syakri ka jong phi ya U Blei hoi ba phin duai kam dan kam ba phin hap duai ka jing duai ka ba jrong ba ba phin duai ba phin ong ablei phin duai ka ba jrong kum su thau shu ri ka ba kong san ka long ba tang ba phin duai ba phin ai ngu U Blei namar balei ula sumare phi ula ri phi ula ai ka bam ka di phi dein phila yo ban le kai Pilat na kajing pang kajing shitom ru kata ka dek away. Ti haba pi puli ka Bible ru wala wat ong ba pidang di kinarit pim so thu pin pet na pin puli na pidan ye ime mei papa jong pi ki hinmen ki para ki nana ki bala ban ya rap pi ong ye ki ba ngakwa ban puli shidu khat ad khat na ka Bible khanang bangan la ban bot ya kata kajing hikai na ka tien ka khoi ka jong U Blei. Ti to hadin kata kajing yai ne kawan sa ka jingjam nun to haba ong jingjam nun ngi kran chapang ke jinglong ka bangilong jai but ke ba ka bangi dan ka bangi le ru khlam ko no jingdom ni khlam ko no ko jing sngo dukhi ni sngo admin sim ban ong ban ni nga sngo dom henry ka larangi dan ni ka jinglong ka jingjam nun ngi dan ni kata kami siam ka belong jai ti hakan ni ka dor pada mentangan pen EP artli ki dor ngan pen EP mo hakan ni pon kani ko we ka dor ka babatai sepang ba kalong ini ikna irkhe ikman haba itre kini ki kam mo ti hakan ni pen I ni ko we ka dor ka baning kong idang ayam sentiu hang ni ka pen I ba haba imei ipa ipha iphi bantre ka kam I ong khili ai senti sentiu ba ula itr khong utiu jing thong Tipi ko ngo philat kata ka ko we ka jing jai ro ti haba ime ipa jung phi ong bala miet philat li ban phila thia ano ti haba ki ong khre ko no namar phila ba khre ko do bane phila ko ngo phila khre kon ti haba ime ipa lo ong to phila long ba phin ne kai ti sabu phai ti tiar phi ko ngo I kata din ti ka ni ro ko we ka ba ka jing jam not ka ba phidan ni kata ka jing jai ha ka men sim tin ri dan na pedang ki khenna apa de Haba hisien bala pha kam ime papa no ong khili ayam sentiu thia ano namar bala amiet kam dei shu ko ba phin pet TV ti khre ko no namar phin pa la ka kot ni le kom no phiu inem hakani ka dor ba philong dukhi philong dukhi phi ka dam ki kizat phi ong ngat that nya ni me ngat that ni papa apsi papa haba ni ka film ka pat kut te kom no ngan li thia no kam pat kut ka ni ka film kom no ngan li ngan krek kon haba kampat ko tin ko film kala jan kod sa sipang ab mo papa ngan da kod ngan sa thia ngan sa krek kod ngan sa le kita ki baroh ngilong ni sa la dein ti dan breng ki khna bre ba lo ong thia anoru le pan atman ya be le dom kum phi ha kan ka dor bat phi phim so kwa ka pan le ki kita ka ba ki pha ime pa jang phi sa la ki dein ti hen Ndeke ke bangi di ban le bre haba imei ipa ipha ngi kalong ba ngi di ban dan ni ke jing jam nur ke jing long ka ba jai haba ki pha ngimde ban long dukhi ko balong ke ni dor ringi de ban long ki ba jai ba ki ba ko ngo namar ba phitep imei ipa jong phi haba sisien kila ongi phi thia no bala miet mar ki so tho ba phi piran long tang ki khna ke ber da phi mi thia pha la sha mista phin da khie phila long khle bi am phi ong ni am so dap thia ngan ni school rung along jai tu ngam so kwa le ke namar balai phimyo thia bha tina kata ka daw ko dan kam ba phin skap ime papa haba ki ong ye phi thia no namar ba kala miet palat temot ki la tep ye ka por ka jong phi ye ke ka badan kam na banta ka jing em jong phi haba ki ong ki khre ko no ma ki la song thu ka tu phila song kai te ka dan kam sa ba phin khre ka kot namar ba phin kam ro ban pass ki exams ki jong phi ma Tika ni ka jing jam nur ka ke kata ka ba phidan ya kata ka jing long ka ba jai tika ba khaddu na kini ki so jong nu men sim ka long ka bor halor la de
kani kadi ka bakhandai bat ka bade shapang ka bor halor la dia habangi ong ka bor halor ta komenta hayeng mo phidan ye imei ipapa jongpi kitu ki along halor jongpi din em kila san kila rangba bani phi long hapo jongki ti kidon ki ta ka bor ban ong phi thia no ko ba phi I tu tur mantan thia no khitrikam khekrekon kade karan ge taka bor kata ditang kan nuksa ma ti ko mi kinu hikai ru kidan ge taka bor bakin hikai phi ba bakin ong phi shong khop ka di ko bor pan chim class wat la shu ti kidan ru ge taka bor ban ong to ka di ko bor ba fin bam te fen bam no kidan ge taka bor ma tari ha kan ka bible pada ka bakran chapang ka bor halola di ka long chapang kata ka choice ka bor halor la di ka balong chapang kata ka choice ka ba ngin jet ya ka ba bha pat ya ka ba ya ka nu ka ba snio ka bangi di ban kan tai ha kan ni ka dor fin yu I ba ini I we kan thai I le ya ka thumbs up hang ni I ba uni correction mark ka mot ba ka de ba ngin jet ya ka nu ya ka ka ba bha namar balai ka tu ka long ka ba biang ti ha kan ni ka dor fin yu I ba ini we kan na I ong I le ka stop sign and but ipin I ru ya kan ka cross sign namar balai ipin I ba sang ye ka tu ka ba mlong ba phin le tikata kadika bor halor la di kadika kataka lat ka ba mangi hi shimat ngi yo ban jet ya kanika bor halor la di tika jing hikai na kan lebre ka long ba ladangi don yo men sim jong blai un ya rap yang ngi bangin la ban jet ya kanu ka ba bha ba dia kanu ka ba sniu shibu komenta phin ong ba phi dang long tang ki hep ki barat ngim dan kam ban decide ngim dan kam ban dia perkhat kata ban ong ban kanu ngin jet ka bha kanu bat ka pasnio nama balai gidang dan I papa gidang dan I mei gidang dan henman gidang dan ki para kina anak ki jongi mama ki jongi ki bay rap ngi ki ba penjet maki ngi kanu ka bha ba kanu pasnio ma chubu pi ong kom ta ba pa kin jet maki henry em nadu ba pidang red pihak pan sungu thu ba pihak perkhat to la dakat pihak perkhat kanu ka bha ba kanu pasnio Sakubi ka nuksa ka ban IP ka long ba katu mene ka long ba phi ong bai dan I be papa ba kin jet ban ta jong phi den em den he men ta pa de shibo la phi dan hap padeng ba phi tho exams phim la ka tu ba phi mot ban tho phi ong ba ni ngan chu pit tu no ni ti bi khna ba jong hajan ngan pit tu ni I ngan tho no ni I ti hen de phi perkhat phi ka liang pra ni ba ngan pit tu ru ka de ka ba thok ka de ka ba sniu kam de bangin le ka ta mon namar ba pili perkhat ong ni ngan le kum lu tikala dan ni em kata ka decision hapi ka kata ka jing kwa rai ka jong phila ngan pitu ne nganum pitu ne pitep la da phi pitu ka de ka ba pom la da phi pitu phi tho e ki ba phila kata ka de ba bha ka dang bha mani kata phi tho hi ti hen dei kum me kata phi ban long kum no I me papa jong phi ha ka to por im dan I mama jong phi rim dan I men jong phi rim dan ina na jong phi rim dan ti philem do phidan marwe phimla ban decide ngan le kom do langan pitu ni nganum pitu ten dei phili ban le kom no phili ban kan mau pade ba ha ko to por ba shi sian la philong khna baila yalam do men siam jong blei hang ta pin sa song thu ba em la dang pitu kalong ka babakla ngan tho kom no la ka jong ite khna ba ya ka e ka bangatem ngai ban le be thek tang ka ta umen siam jong blei hi un sakran hapi bat un pen I phi kata ka jing bha bat dia kan du kata ka ba sniu ma tikit ni ki khandai tali ki long kita ki so ki jong umen siam ki badan kam bengin bot ha ka jing im ka jong ni ka ba man na kasngi te kum bangala pen I men na bas dang ya ka tu ka jing long jing ban jong uso apel bana do bau dang long tang u jing thong u barit u usan u deng ba he khindiat tu sana kham he te kalong kumju ya phiru ki hap ki baret ba na do ba phidang ret bat phinya ya ka takarata ba phinong khna samla phinlong ki te kirang ba phinong ki te men te kadan kam ba phinya bat scam ye ki ni ki so ki jong u men sim bat kham tam e la da phidan yo to men sim jong blei bat phi sha phi ai la di u ba un ya lam ye klin ti ka jong phi ka ba man na ka sngi te kamot phi phin yo long ki te ki khon ki jong u blei hau rum kelonong ba phra ka khot ba khat saw ko ong ayu sngewbha namar kat ki balaya lam da umen sim jong blei kita ken ki long ki khon ki jong blei phi sngo em ka tin ka jong blei ka hikai tingi namar da ngi long ki balaya lam da umen sim jong blei ngi long ken kita ki khon ki jong blei
Dia baroh langi ngangit kwa bangin yo long ki khon ki jong blei. Ne pi kwa le du jok na. Man la super khat kita ko du jok te sngo triem dai. Dei ni kwa ban jet ya ka beneng bangin yo ban yo shong sup lambat u blei ba bangin yo lat na kita ki jing sniu kita ki jing don jong tau saitan e baroh. Dei ne am di kadan kam yang ni bangin long kita ki khna ki ba sha ya lam do man siam jong blei khnang bangin yo ban long ki khon ki jong u Blei. Dia hakaba penkut dia kini kejengkeran. Kindiat dengan syukur ban ai kuwei ka ya kini kejeng hikai ki bang yo anak ka jeng sukhana kiso umensiam. Hakaba kut hang dia nakani ka Galatia ka lanong pasan ka khot ka pa ar phu ar ka penshayangi ba ngide bandan di kejing de ka bas kham bat u blei khnang bangin la ban le ka mon ka jong u ngin dwai ba u min siam jong blei un shong ha po ki donor ki jong ni ba ka mon baro kam de ka mon ka jong ni ne ka de ka mon ka jong u blei ba sisian ku bangla ong mene ba la dangi long ki bre ki bala Pedang yo men siam jong blei ba ngi ai lat ba ben siam jong blei un shong ha po ro no ka jong ni dia kamon ka jong blei hang ta hi kan sadan bat de mo u hi u ban ya lam mi ti ya ka jong ni ba man na ka sngi bat da kum no ngi la ban ai ba to men siam jong blei un yai ni hangi da ka bangi duai ni pule ka tin ka jong blei man la ka sngi hoi am de ba oma to ka phi ting teng pin par khat ba kalak But ek pojok piu bencu pulih, betang ke Bible, pidan kam ban nek wiki kamru, pidan kam ban krekot, pidan kam ban bam, pidan kam ban tiaru deh ni am. Dikin diat mana kesini pidan kam ban ai, ek pojok pi, sya uble bapin duai, bapin pulih, nak aktian cita khot ada khot nak Bible, kenang ba kita ki jing pulih nak aktian ke buku ki jong blai, kene apa ki dono ki jong pi bat pila, pidan kam pat pi. Haka jing im kejong pi ke ba mana kesni nado ba pindang red bat hado ba pindala teman la rang ba pinken mau kita ke jing hak hikai nak tien ke ba khoi ke jong blai bat kumbang ong mene ba ke jing im kejong ki brio ki ithu da kurkom ke bangi seiso de ne em de mental da filong kita ki khna ki biai ne be hau blai ba ki badan yo to so jong to men siam ba sha elam do men siam jong blai dia kata ke jeng nong ke jeng phiru ka pen pau pada syaki wei ki bam shim la itho yo Jesus Christ haba ki ep ba phi bha phile sbun phiyai ne philong ki ba jamnut phinang banjit ek ba bha ba ka basniu philong ki ba ya sha aslam philong ki ba suk ha ka man sim philong ki ba kmen phidan ni kata ka jeng it ki bre go nyu i kata bat kin kin sakum kli phi kumno phila ban nong kumni wat ka prathai ka ba e ka ne kabadap sipuan ki jing janjan de phila bandon ye kata kita ki sok jong taw mensim kumno phila te phi bre phila long pa kata ka nuksa te phila ban hi kai pat ye ki ba kumno phila kita ki ban long le ling ba phi puli yai puli ye kata ka tien ka khoi ka jong blai bar ka ba phi yai minute ye ka ba phi ya shakri be tang yo blai te Wala menta bangidang ha shong na laki yang kisam bangin chupet ding baki YouTube channel ding karpat phi baroh bangin ya persang ban puli ka Bible man la kasngi kindiat shishi de khot na ni a de khot man kasngi bat ru bangin duai ngin khot karpat ba men siam jong ble un shong be ha bo ki donor ki jongi khnamba ninom ailat bo saitan un shong bo ki donor jongi ba un ya lam ki lintia ki jongi ba man kasngi mar balai ni kwa ban yo long ki khon ki jong blai pat bangin long kita ki biyo bentalem haka hima ka jong blai ki die ki long kita ki jing hikai na ktien ka bukhu ki jong blai kita ki so ki jong men sim bat ki jingu bram ka long met tang sha blai hi bala ai ngi ki kalan wa pen kan mau pat yang ngi kumno bangin pen kam kita ki so ki jong men sim haka ji im jingi ka manla kasngi ka jingu bram ka long met tang shu blai amen Ngapen pau ka jing sngongu ya i Mrs. Riker meka Kharsahnoh ibala walam hapdeng jongi kum ki hep ki beret ya katu ka benta ka bakraw na ka tin ka bukhut ka jong U Blei kita ki khandai tali ki so jong umen siam
Heberen nganget pila ngap bat syash kuar bha bat pila pet bha hiru ya kitu ki dor ki bamai lawan ra kumno bakaniru kana banlong kata kan nuksa ka babha na ka banta jongi ki heb ki beret bangin la ban embha na ka wei ka sngi sha ka wei ka sngi kong riker kum ka Jingiaseng Khynnah ngi pen pawe ka jing sngongu na ka benta jong phi pilala ban pendap ela ka jong ka benta tu U Blei undan lem don ringkat bat phi un kyrkhu ya phi ya ka yeng ka sem ka jong phi bar phinang la ru ban yo ka met ka phat ka bakot ka bakhia bat kum ju ru phinang la ban shakri ya u kenrat u jong phi hala ka jong ka balang bat ngapen pauru ke jing sngongu ya I organis I Mr. Dameshwa lalu bat I bayalam jingruai I Mr. Meban Riki walang U Blei un kyrkhu ya piru kumju bat heberen menta nginyo ban lum no ki jing aingu bat ngakerpat ya pi bapin sngewbha ban lum ki jing aingu bat bu ki jing aingu shi jaka to ngin duai ngin pen kentang ya ki jing aingu ngin duai a tribe ye ni wanra ekini ki jing aingu ki jongi hakmat jongme ki long ki jing aingu jongi kum ki hep ki beren ki bale asieng yo ana imei ipa I jongi na mar ngimpat don ka jingmi na ladehi bat kyrkhu yaki a try ba kanu ka benta ba ka Jingiaseng Khynnah kamut ban le ban pendan kam yaki a try kan long na ka benta ban penyar ya kalama ka gospel ka jongme na ka wei ka por sha ka wei ka por kyrkhu yaki a try ba e bat pen kentang yaki ru Mawroh ki pop ki jongi ki bamangi ki pen sngo si ka man ka jongme yaki ni baroh ngi pa na ka kerteng u Jesus Christ nong pen im jongi amen. Bat menta ngila poi syakabenta ban penwai no ya kan ka jing syakri ka jongi kum ka Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawroh ban ngin penwai da ka bangir wai lang ya ka jing ruai ka basan po ar na ka khot jing ruai Khynnah bat hadian kata ngakerpat ya I Mr. Is Imli I balong ru I advisor jong ka Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawroh ba in pelat yangi da ki jing kyrkhu penwai Sha prang shi pai sha prang menta Grace u kapten udang perta Sha ka thuma ya ngin yami Raka wat bat sti Sha prang u ong utrai Wating long slur kabor un ai Un ap un dama u yangi Kat basa kasngi Sha prang shi pai tu wat le tu Sngo u hukum ya u tebut Da u ngin job ya ngin ya le Nong shun ngim kau en Sha prang u ong utrai Wating long slur kabor un ai Un ap un dama u yangi Kat basa kasngi Sha prang shi pai ka hokane La ka lama tu nang kawe Shem ka jeng jan ngin yori wai Bat u Kres U Trai Sha prang u ong utrai Wating long slur kabor un ai Un ap un dama u yangi Kat basa kasngi Dong ini apa nuai? Ngai ngui ame ko try kan rat namar kani kapor ka bakordor ka mai malai ngi habang ilayo ko try kan rat ye kani Jingiaseng leng ba kani ka step to isne ban kyrkhu ki baroh ki nglayo sngew leng ba kani kapor ko try kam tam e
ya ki jing roi ki jing ro ki jing pulena tin ka be im ke jong me bat kham tam e ko trai kan rat ya ki jing ikai ba ki jing slok kim klayo na ki sakri ka ba kordor e ke jong me to ai be kin yo jaka ki donot bat ki men sim ke jong i we pi we bangila ko trai kan rat ban pendon kam ha ka jing im ke jong i ke man ka sngi bat ha ka ba wai no to da ai be ki jing ai ba dap ye jong Jesus Christ trai ki jing i ba jong blei pa na bom chu kut lem ba ki jing slok ka ba thiang ba chanai chai bor jong men sim ba koi do kini lai kin chong sa lem bat ngi ha kini ka balang ke jong i lem ro bat ki khon ki jong me ka ba don he keleng satak prathei ba yemani pendon borom ka teng ka ba im ke jong me menta bat chibom chikot ro amen